Hagjing lakai T20 World Cup hapadeng ka Pakistan Persia ai ka Sri Lanka haba phai shagna ke chinga lakai ka Pakistan kala khur ga nam job hadin makalala ban pelim salit ya ka Sri Lanka da sun runs wala ka book target hadu arspa kharlai runs henry wala ka Pakistan ka job ya ka chinga lakai ka claim ya rung sha ka semi final namar ka dunna ha ka net run rate bagi ken hon gi bay rung sha ka semi final naga group 2 kilong ka England pat ka New Zealand. Hagjing lakai Indian Football League hapadeng ka Diamond Harbour Persia ai ka Sereni didikan hagan ngicing lakai ka Sereni didikan kala khur ka nam job hadin magalala berpelim ya ka Diamond Harbour da shikul lanon. Hagjing lakai Indian Super League hapadeng ka Kerala Blaster Persia ai ka Inter Kashi hagan ngicing lakai ka Inter Kashi kala khur ka nam job hadin magalala berpelim ya ka Kerala Blaster da arla kawai bargane ka dairu jing job Nyngkong jong ka Inter Kashi Hagjing lakai Indian Super League. Hagjing lakai hapreng ka Mohan Bagan SG Persia ika Mohan Badan. Hagan hagjing lakai ka Mohan Bagan SG kadang peteng ban khur ka nam job hadin makalala ban pelim ya ka Mohan Badan da san lakawai. Hagjing lakai Serie A hapreng ka Inter Milan Persia ika Genoa. Hagan hagjing lakai ka Inter Milan kala khur ka nam job hadin makalala ban pelim ya ka Genoa da Arlanot. Hagjing lakai League 1 hapreng ka PSG Persia ika Lahore apa phai shagna hagjing lakai ka PSG kala khur ka nam job hadin makalala bat pelim ya ka Lahore da shikulanon baleng bagan hagjing job ka PSG kadang ne ka Kyrdan ka Nyngkong hagami ya khen point. Hagjing lakai Bundesliga hapreng ka Dortmund Persia ika Bayern Munich hagan hagjing lakai ka Bayern Munich kala khur ka nam job hadin makalala bat pelim ya ka Dortmund da laila ar bad hagan hagjing lakai Harry Kane ulaya ban tiap argul nagbenta ka Bayern Munich. Hagjing lakai La Liga pedeng ka Real Oviedo Persia ika Atletico Madrid hagan hagjing lakai ka Atletico Madrid kala khur ka nam job hadin makalala ban pelim salit ya ka Real Oviedo da shigul lanon badi hagan ka shigul jong ka Atletico Madrid laya ban tiap lengbo Alvarez hashwa ban kut ka jing lakai kata ka minit ka bakhandai peu plus sau. Hagjing lakai pedeng ka Barcelona Persia ika Villarreal hagan hagjing lakai ka Barcelona kala khur ka nam job hadin bagalala ban pelim suk ya ka Villarreal da saula ka wei bad hagan hagjing lakai gu Yamal lo yo ban tiap lai gol naga benta ka Barcelona kata ha ka minit ka ba ar phupra lai pnyau bad ha ka minit ka ban riu pheu khandai. Hagjing lakai Premier League hapreng ka Liverpool Persia ika West Ham haba phai shagna hagjing lakai ka Liverpool kala khur ka nam job hadin bagalala ban pelim suk ya ka West Ham da san la ar. Hagjing lakai hapreng ka Manchester City Persia ika Leeds United hagan hagjing lakai ka Manchester City kala khur ka nam job hadin bakalala ban pelim ya ka Leeds United da shigul lanot. Hagjing lakai Saudi Pro League hapreng ka Alnassr Persia ika Al Feha haba phai shagna hagjing lakai ka Alnassr kala khur ka nam job hadin bakalala ban pelim ya ka Al Feha da laila ka wei baleng bagan hagjing job ka Alnassr kala Kiew yang sha ka Kyrdan ka Nyngkong akan mi ya khen point.